jingpule na kitab u Jeremiah nong yethu lupa kalan nong balai pu wei kar khod I wei hadu henyo hakata ka por u ong u try ngan salong u Blei jong ki ying ki sem Israel baro pan maki kin salong ki pa changa u try u ong kumne ki pa ki bala line na ka white lam ki la yo jinger khu ha ka ri kenja men ba u Israel ulawat jingja thait u try ula pau ha u na sha changai ngala I je phi da ka jing I bom chukot na mar kata ngala yai le sbun ye phi ngan sa te pat ye phi pat phin sa yeng ko thei Israel phin sa deng byang da ki shakur yaw pat phin sa let ye shat bat ki nong le tamasa phin sa thung briso wan byang halor kilum Samaria ki nong rem kin sa thung bat kin sa yo so an sa poi ka sngi haba ki nong aphira kin sa yaperta harilum Ephraim yeng joid ho yangin yalet kiu shazion sha utrai u Blei chongi u ong kumne utrai turwai jam daga jinkmen na ka benta u Jacob to risa na ka benta u rangba du kijait benriu to penbna to kin hoi yero but to ong u try ula pillai yala upai yaki Israel padangsa ka ktien jong u try kasam now Jeremiah galan nong ka balai puway kad khod chipo hadu khatlai tus nga phi ki jait bin riu ya ka ktien u try padopin bna yaka ha ki ri khap duriao ki bachngai to ong uda uba la pin sapret yaw Israel unsulum lang yu pat unsa sumar yu kumbale unong sharai yala ki lambrod utrai ula sius pa ya u Jacob but ula pillat im yu na kikti ki babat riang yu kinsa yawan pat kinsa yarwai ha ulum Sion kinsa le fumat bau try ula lesbon bakila yo uko kawan bat ka umpniang bakila yo kilang khun bat ki jingri ka jing em jongki kan salong kum ka khper bala ai bat kin lwachu hangta ki thei samla kinsa yakin ki da ka barisa ki samla bat ki temen kinsa yakmen ngan sa pinkala jinkmen ya ka jingyam jongki ngan sa pentngen yaki pan ngan sa ai pli da ka jingsngo bha na ka benta ka jingsngo si ka gospel kat kum Matthews bukhuin kalnong ka bakhat san kat khod arfu way hadu arfu pra u Jisu ulalen sha ka thain Tyrus bad Sidon ka way ka nong kanan ka bala shong hakata ka thain kalawan shu bad ka lakerpat ko kinrat ko khun udaben do isen ay yanga ka khun jonga ka shong sui bad ka shitom jor Henry Jisu kren wat chi kan tin ro ki senran kilawan kro yu pha kan let no ka shubut penselia yangi u Jisu ula jawab yanga la pha tangsha kilang brod balaja ka ying Israel hangta kata ken thei kalawan shi sendon bad kaladem trup ha ki jat ju yarap yanga ko kenran kalong u Jisu ula jubam kamlong ka badai ban shim ya ka jinbam jong ki khun bad ban bread ha ki so ying kata ka badai ko kenran kala phai ktien Henry wat ki so ying ki bam ya ki lingkhot lingkhai ki bahap na ka mi ki kenran jongki teu Jisu ula jubab yaka kong shisha phikrau ka jingen ya ka ba phikwa phinyo hagata hi ka khilip mat ka khun jongka ka lokoi ka gospel jong utrai